Ki khubor ka Batese TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 9615847757. Kajing subasha penyap bukong dari Syah ikun long badang arbenai. Hakabai ke medyap jongki lalap haka step jong ka altrik ulber atar pausan na kuwe kepung penlang kebedan haka shnong lang tor haka katwe trik ulber atar pausan ka shnong lang tor la penlong ke pis rally ban persya halor ke jingja bat bandawar ki bo jong ka an bikin ai ke jingbi shar ke bahok na kebenta ke deki arngut kilanot ke subah bekla sya penyap dosman. Hagani rally lai shim bentalang deki kinhun seng bahalang ki dekat jong ka Meghalaya Asha Workers Union ki kena school nologi pat ba ka shnong lang tor. Habakran haga jingalang kinong kran klapen pau jing snokya lor ka jingja baik la dawai ki bo jong ka an bikin ai ka jingbi shar hok klem da ya sha liang. Lasa kiru baki pat ba bo ne shim benta ka pis rally klara ikila mayong bat pertaru ki kintien penram baik la dawai ka jingbi shar hok. Kumancupan kan mau hang ni halo ka diga jingja ki bahinga sem ka dari sha klada ban ujor da ki ejar bagi bojong ka an menta gedang ap ya kai pot postmortem ka jinga trelang ka jongthi ringkat pekini ki seng bhalang repair inyo hamne na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union nong kom ni snow day ban pha ka jing so lam sha ki bahayang hasem jong ikol le dari sha lingdo kan shi ni pha ka jing so lam sha phi ki bahayang hasem namar ni so to hadukat no ka jing pat do not hadukat no ka jing so si hadukat no ka jing thang ka jong phi ka ba ngingem la ban batai hakaba ma phi la do no ya ki artli ki men siam ki ba kordor no po ka yeng ka sem ka jong phi na kaliang ki jong ngingem la ban ai ki jing pentengan sha phi ngai ngem bo tang ki jing tuai bau blai jong ka jing pentengan undon ring kat ba phi hakaba unsur po serpai ki donot ki bala mang ki bala pad ki jong phi dekhin dian ngem phai hakaba ya dei bat kane ka benta hakaba ka ri baro ka wai bat ka jalahi man pha tare jong men tau banai karakhi ya ka smi ka bakar panjam ki kanthai ka bani jutip kun ko women's day ni slow sarang bakari kapan bena haka pha tare job banai match bagi kanthai ki layo ya ka bor baki don ka jinga rengkat haka hok jok long breu man breu lane haka hok kamaya dai bat ka imlang salang nai habani ya i kum kine ki khubor ni haban bo ya ka jingkali sai kata ka hok jongki kanthai manau bani rengkat dor haka imlang salang haka biya dai bat ka ri ka jongi ni kwa ban bo ya ka jingkali ka bahe sai ka hok jongki kanthai bali ni jora ke manu senang women's day lada ya ki kanthai ni bla bani ada ya ki karkum ka an ka baki dai hok banyo habang ni pad hanings lang baki YouTube channel ni ya gaji sa penyap no jabay kon dari syaba di kun ibarang arbanay kapil sujer ya baro phat ki kantai ki badon haka jalahi baro kawai namabat kami kajing jakam dai tang mentang rai ka jujan na kapor sa kapor ni sosi kaba kisri kirani ya ki kantai jangi tang tang la jukhan ya ki kum kimrat la su penyap ben ya ki kumani ing nong siap marat habang ulai syakau uju siap pathar ya ki maratang banyo ban bamdo kalong kum jo iki kantai ki jangi lada kalong hakani kadur lada kamdon la kadok no ka an ka bakhan kabani ada ki kantai ki jangi ki don hapren ka jing sir hapren ka jing teng kibelang layot hakaya kayang kibelang layot haka tarai ka kata kibelang layot haka kren ka khana haba kendiak ngayo bani akran bat ki bahayen jong ikong dari sya lindo kan si manemen stem ngaya kran bat ki ong ja ayu yi nakaliang ka jong ki kila ya to bapli Rai hoat haka jing shisha haka ne kasngi akran haka baya dei bat kane ka pesrali rai kan sushim kan diap haka baya dei bat ka story ka mama i ila ya shwa jong kane ka jingja shwa ka jing peniap ka jong i ngakar pad e phi ba phin so bha banom so e habang ya kran bat i ong ba ila don kon i kon ila don arbalai bat na kalian jong kayen ka sem ki ong ila yo ya kan legal notice ka bangi
le DNA test ko ki parla kan thei ki badal hakne ki jaka hato phi so bunjor bala raja ko ki ne ki kam ya phi ngin hat ban le DNA test lot bara bunjor ki kan thei kasi juni kim badai ki bapa do kata-kata ki ban im lingkar ki ban yang lingkar tang ban identify mano badai ukpa ni haban le ya ka DNA test wala yoro pule ya ka legal notice ka ba ilit kong dari siya lindo akan si yo haban le ya ka DNA test na kanyang jang kami kaya asya wakas hinon ni penram hino habat ilang pa ya ka legal notice nomor balay nirang dai ki jo ki sak riyo nirang sauto ya ka kten ka thalit sor ya kinai ki riyo thang salam ki riyo dusman nasnaw banong ba kine ki ladai ki marat khlau kan sha ki bom don sho ka jing so brew watang kan biar ru ki ba kloi ban siame ka men sim brew ka ba kordor khlem don ka jing so san ai na kalian ka jongi ngi penram jore kine bat ngi so ban ong ban kapat ya ka police department ka ba dai ban pet na ka ban kine ki kam bakan so bha ban sim kia ba kam dai ban pensalam ndai ka dai ban wat mardor mano ka don ktit namar ngim tip mano ban peniap bat kak no ngut kinong peniap kislo ni so ban ong ba kidai ban sim kya mardor ban wat jiktip nade ban yo kem mardor ya baro hot ki badon kti na ka ban ta ka ni kijing jaban ai kijing bisar ka ba hok da ka ba pensa jaya kinong le kam sliu da ka ba set photok e ki shi junam Maso banong na kaliang jongi barok hot ki badon lang ha kane ka por kajiwan ke jongi badia jarali hamne kam nei ka jingkot kam nei ka bangi sia jarali nang tai bangin pen kota hungne kan bai kong let dari shaling do impadio ya kejing ke bishar ka bahok ini ai kti lang rengkar ban ki bahagi yang asam rengkar ban ke sinong ka thau ngini asan rani ki tat hadu bakin deyo ya kejing bishar ka badeyo ila ban kre man ta gasgi ya ka shithi ka bana kaliang jong kami gelia asya wa ko union hi mentamar sendep kerandang ni nginom ab hadu bakan dapur ka program in select ban IT ya ka negotiate ha IDC jong east and west bakin le ya kapadai bat makaliang ka jong ngi dawa bakin ba ikong liet dari shaling do inyo ya ka jing bishar ka bahok te sa sisian ngas ngoban karpat ya ki parlok asya ki badon hang ni da ka bangin ya pertai slogan iba marshi kentin arkentin welet ai ka anh ban ya da ai ka anh ban ya da nghe đâu á nghe đâu á nghe penram kumangitip ini kejingja kalaja ka artrek jong mentau penai ya kejingja jong ikong dari sa lindok kensi bat ikun jong i gede nadu ka sitarik jong liu penai umta hoi kumangitip ka perthai bro oi kasaki ya ka pratarek jong penai leber kum kata kasni kerpang jong gikin thai lade ka International Women's Day hinai kai ka bas ngo lingo bar ka bas ngo pla baka jingwan ja hani kisnong kalong tang nriu leni news ngi shwa kata kasni ka kerpang jong gikin thai ka ai kata ka hok jong gikin thai inong hey hato dei nakajing lingkar dei nakajing simkabu jing tuna jong ki riu na kani kadi gay ke bangi ngimla ban priang nagaliang jong kaseng ngilei sibang kum kini kijingja ka district para ka jalahi bro koi ya kijing sa thombor kijing sa lebor jong ki kinthai khna to se nginya pingkan no ya kini kijing long nginya sangero kijing ibam do para khasi kadi kijing ibam do para khasi hatu balai kami namar ba ni sim sting ban ni ken ya kiwei nim sim ya kiwei be kidai kum ki para lade lani kum ki hinman lade lani kum ki bahayeng asam lade ni sim ya kiwei ki kenthai ba kilong tang ki jingle akai jongi kar ba ubriu lani ka briu kidang sim ya ka songkha songman ba kadai ki jingle akai khiuja jongi khna tutep phi lano ru kanam don kata ka songsuk ka songsan ha kari ba jaj bandriu hi bro kawai namar ki thlan ki babam do ya kari ba jaj bandriu kidai gine ki ba pensniu ki imlang salang da ka ba penlingo da ka ba kore ya kari ba jaj bandriu lingba ki kam ki jongki lingba ki jingle ki jongki da ka bikin perkharso kim don sho ya jing sngolam ka jing snow
senai ya ki para brio ni ketu ki bor jong kaan nadu ka sngi ba dia kan jing dia ilawan kan ni snong ban ilawan ni le kendo igi ngelam snong kumjuru igi bahayeng asam jong ikong le dari sha ban ni le keren shibun ha ni le yo shibun ki jing tep ban habi dei bagane ni la stu shai baka ei ka bacia ka dei be tang jing thondor ka jing lebor ban ka jing penyap lo ya kata ka jing tip lam ka jing kempo ban ka jing bom ganju ka jing isgo para brio ka jing tip lam kumbang yong ni kentu igi bor jong kaan bagi dei ban pengat si sendon bagi dei ban kamnyo si sendon igi ki brio ki bulan kiti namar bagane kanumla ban ne slam kum gini ki jingjang inumla ban pedang ban inumla hiru panang yai saki akadong kathan ki jongi ban hari bakaca ban ri ki borok awai kumang itep bakum gini ki jingja kila ja lamba gotungan ni teli ki jingja hani ke distrik ko jingi nimla ban kentho nimla ban kentno namari ki jingkwa brai ki jongu brio lani ka brio kidai hi na ki jing long ki jongi ki pasimat tinggal kentu bakum gini ki jingja kindai su banja bat ki bor jong kaan ki ban le ya kabron kam ki ban kam si sendon ya kinu ki ba ki suspek lani kinu ki ba isan khmat ba ki don benta ha ka de bukan ni kam kon kum juru i kentu ki bor jong kaan ba ki de ban penkoy ya ka pos matam bat kum juru ba kin le kham koy ban wara ki report abi de ba DNA test ban peki kana ya ka jingja habai de bat ka jing ide jong ukpa jong ini klub kumjurung ikan tu kibor jangan bagi dia benlek kam kula bakin pengat si sendon ya kini kibrio kibron kiti akan dikam haki kendon lais paar apa lais pa section lais paar jongga Indian Penal Code kebre ke section ya kiba penyap ya kibrio ya kimensim brio lane ke bethombor ki kintai bakin pengat si sendon akan dikaan kebre kaan bakin syasat patok si junom lane kinsat rai penram tak jing syak penyap bat kumjuru ki diben pengat akek section ko ba aspa khnai phnai kadi an ba penyap brio Mandawa na sorka bat kwaru ya ta jingawa kabahok bangyo bangi kumki kentai nigai banyo ya ta jingsa kabahok om bangsa yoroi kinu rio tamsnam kalar kalong ba labu ya ini kentian hanganing ko balai nisem ya ka jingem jong balai bengsem ya ka jingem jong ka nong ai jingem balai bengsem ya ka jingem jong ka nong ai jingem agar ten jana jai beru so kabri new trap la sui la shor kada jai beru ko ba tip beru tu play tip ko tu kha ta ka menta ka jai beru ko jungi para nong sunong parari para kasih kita don akan negajak beriu jog beri new trap tinggi ngam da penbun ketin away ngamut banong ya kinong tumbor ya ilit dari sya lundok kenci kat ba kadang day gisngi yang kerpat banwan IT lupa kane kadai kesin ke ba ngidang kadai karli ke ba nengkong hadin lada penri benai sajurong lada piwan ban pendem hadin bagi bor juga an ondai kilatip dai kita bahkan sadon ru nangaliangi ki dekat sang malang boro mengindiman yaki bagi dia bentasi nomor dar enam nomor balai kini ki kunjun rain ki bakha na kadok pam na kadok ngong i don kam ha na kabri new trap jengi ban pendu jat ikung kini jai ber bat sakawai umut bandong ya umale dan berom jengi ber spot mistar jong kaneka otar san kucunsi bodai ban fos ya ka hok jengki lengba kata ka relefon kabri ka hok jengki bagi sak tumbor hagi na bentai ini lihat dari sa warjri untuk kunci warna kentu ya edisi badan buram jengi bat ya imisrit badan buram jengi ban penkoy mar ngalap lagi jong kikmat kadai gelung ying kepala dujat sendon don stok kepamaruai borok ya lek sabar idon hajong isnong wat kayi kasem mulafi lek pej haying mas ni lek ngai fle jaman kata ho jing
kerpat nak lengai administrate dun burom umal kadon kilufan fer namata kum kine kijaj jingjia hakane ka ri India ke Beijing kilufan kadon hadu prime minister jung ri India dei tang kilufan namata MLA nane ka state government jingi tadi halo namata ngagan tu ya kibor jungaan basubha lada kingkwa ban mat kum kine gilat jingeki subaban pun keloi gini kijing wajib tiap namata ene kalanot jong ene snong hane snong langtor snolaran kari berjat beru jungi ibru besitro ha ibru besitro kajai beru besitro henrei nang for sekor sak penyap paramai ha selaran henrei ngamot pan kentui paiba jong kabri nyutrem begini gaya berhot nyong saleno amar kepenjak burom ya kajai beru juga dari kajai beru kerpang bangi ai tilut ngadong sedong hagilong kumi nyingi diserang le hadu ngisi burom kerpang ya gilong kumi hagan negeri kesi kebi igi jumi tingsan kesi ane kadai katak nakamta kasnong langtor kerpang nakamta kaying kesem joikong dari sa lingdok kesi kat pangananya ya nanti wahapus lap ngadwai ang ailat o kan rat katu kan ipor banginiyo kan penong ya dari rally bagan long hakan ti ka bakulut rem kan ulo bajik penwe jing rally ngai gajik sympia jompi ai bagan ka masim ya lek jompi kung kasnong ro kan long ka wei nai nuksa nang ta ka ri kumbangin tip ya kan ga jingjia hagan ga snong langtor kumbangin hagilap patay kubor ya ga jingjia hangne po snong langtor kapal pen ingiu dari bagajat peru kapal pen ingiu ya ga snong gatawi baru away yang kum kilong kepa yang labarong kum kisenrang ibu haga jing ningok ngan isu sayong ya ladero hadukan nemo gajai beriu kejungi kala long kala podor hadukan dengan kata ka akor jungi long kepa hadukan nemo ya kata ka tip beriu tip lay tip kha tip kur kam shu atau kita kibsum don kur don kun pesashu tanggo weng ko aban ong ma ken mau lapidon katno lapilong ki kumno ro shisin gasni kan saterko halajong being sempe tupi pide ban pide ko i perdo prosnam i beduk ki besuk kan mau beli nunggu nang taun satakor pi shisin gasni paranda pi oman pensus nutu bayaman ta deitang ki balasak thar ki sutu hadu kanu gadung hadu kanu kapat kemen sim nginum pai sakadiang nginum pai sakamon bagina om lu spila long kap long pi ki breu ki babat ya kan to ya kan ti ka bedai hok ai bakali kandai ka balik ka bayong padahal ma pi ki breu ki babat an pi ya kan ti bukan riang ya no show kan sini atau bilang dan di sini ada lagi ki breu ki badan ka an ki yalam bakna na kata kata haswai ki ya ti ka banta nadu ka bajian ning kong nim sino song kliti na kaliang juga HYC kalau ti bniak ti jelu nadu ki hospital bagilai nanti po tinursing membre hospital Mairang ngilalai du sidu ki police department ngati bniak habade bat kan ki banta na kata ngis ngutu ka ke balaje ka ke balalong ban ong hakani kapor bat kan klip mat ka pamenta kum ginong yalam baro kibala kran sikane ka banta kibala dawa napenta jong ka hok jong kane kalong kami tengiru kum ke FKGP idawa ya kibor jong ka an bapin sobha bapin le ya kai ka babhatam na ka benta kane kalong kami namar habang isupay kai baro ya ka jingle sha nyon ben jong kilong kami ya kane ka dong ka than ka jongi tam ya ka biu nyo trap
apa yang kisni ki pemerintah kami don jingkerman show ya kikmi kipa jongi wat ki khon kan thai ki jongi ro chai karwai jong ki khon ki jongi ki kan thai hanrei kerman skam bagi bor jong ai in sim kia bat in le ek ek ai jing bishar ka ba ho ka ba soti ka bom don kano ka jing sneo Brio lah ne, kacing syaliang yano ro. Nrai tanggui kabang akwa ban ai men simpat syakita haying gibasam. Oh, kane kuai katong kata kalong wadu jingkerman. Apa bidon hak kano ko benta wat ai pa pindu jingkerman. Nrai hau brio kadon kacing do jingkerman. Nrai ni kum Kristan ni sotho ya ka ai kaba ublay ubo ba jingi ya priang ya ka ai kaba ublay ubo ya ka ai kaba ublay utmu bansim rewat ai ba un susim landat kumne kumbaga chia ya kane ka khon abreu ka jongi tham tam kakne ka dong ka thain ka jongi nado barang thna ngaken mau patum kini kijingjia haga history ka jonga kene ka sin ka banim tong tam kabang ayo ya kalong kami kapaper sa ringkat ban ikon lesay kiway kalaban yo ka history hanray haka jingim kejonga katno atap kamensim kabang apet warlang apsim ya poy ringkat haka te ke jakaru naman adon kam jingai kitain markasa ngasa te ngam sim na yo markmat bat hanray kabang apet katong sangsot bat nga jaw mat marway Hanray, tetap bagi kena school, bagi lekho yang kecing kali school, bagi ai kinong ikai, kima aban pendap dia kato kajaka. Hanray don, kai kaba pinwan thai, pin kule ka, pinlap hang ta, katon kajaka aban pendap takitoi jaka basuda. Kum tiba hai ngasamru, kerman ba, kata kajaka balak ban pendap, don utrai, oblay, obu ubatau yangi, openlong yangi. Inalayang chungi ka bayang ngipan pa wajah snosi ka bakraw bat kacing kadum kabangyam poy berkat ya gane geji ja kabalaban sa ha gane geying kachongi tiso ban pau balese ha kabangi kum geying ya gane geji ja kabangi mat isa balong ba dan syu mano ban pelaj haring isu mau dan gawi kabak sisang kacing sisa kan pelaj no yafi tinggi don lah kan dengan caka ngidegi beriau ia kabak pelaj lapan gerpang naga peta syangi bersing idan lahang niru jagano naga dau dagano kano kabata kabangin wanwa ia kata kacing kelomar lene kano kacing snosi hari tanggawai kalong ia kabangi kong gayeng ia kawa bangida angnuat ia kabagi bor kebari pai ia kabagi nai gaji besar kebahak hai kabadai bagane gayeng kasyongi kabangi mat tinggi negar pandro wat na gino por ki bala man yarap Malaysia yang ning idan sibuan ki bol ni ki benta ke babila banai ban gershani ki yeng asam ga jongi hering sugar pat ba tongin don ye kata gaman siam daga bang entroi ban penio ye gande ga ji besar kabahak lingba gande ji ja abangi lembah jong kenika media ya kenika jingje ke basusi kumut nagliang ko jingi ngidap dag jing suksi ke bakraw kenika pisrali ke jingi kalong ba nakliang jong ka anru kan sim khialam ya kenika kam khnang ba kur lingdo kan si ke jingi kan sanyon ban hakit gi breu ki bak kwa ban sim ya kano ka jing jong ki breu hakane kari kasi ke bai ke jongi nagaliang jungi kum kakur ngi kerpat bakum kakur lingdo kan si wat kwa ban lek
ban kta ia kano kakur kacat jong kiwei ban kta ru ia kari bakacat ban riu kucengi tengi kerpat ru ikiwei kikur omdei ban wan kta kti ia kikur kijat kejongi kenang ba kata kejengi along kawei kejengi ik hakane ka ri khasi ke bai kejengi bakan don kenang bakan long kata kari ke ba tibru tiblai namar kari ke khasi kejengi kedai kari ke baki ong kari tibri tiblai ndai kumangi pait mentapat ngesim bar bam para khasi kejengi tengi kerpat ba kanam jesu nang ne sakmat kumba kaje hakini kisni gibaleno pangi kerpat ro ikibor jongkal beri pait nakaliang jong police department nakaliang jong kaan bahkan simkhiala me kini kakam kejengi namar nakaliang kekur lengdok kan si kejengi i penremjur ya kene kejingle jong kini kibru transnam namar ladaki wei ki sim ya ka longyeng jong no katno ka kta ten nakaliang kayeng kesem kejengi rengi kta habang yi ya kene kejingjia ke basusi tengi kerpat ya ka bor jong kaan kat simkhialam khnang ba kita ki breus transnam ki bakwa ban sim ya kejing im bakin ngat ha ka an kat kum ka an ke badai pet bakan le ya ke badan kam